Hallelujah long ke jingsuk ngker khui vi baro ke kerteng ka chong tra Jesus Christ ka phang jong ke jia salok ka jia te mersim kalong shafang ki jingkular utra Jesus Christ ya ka bangala seng nong rem na ke gospel yanes khasaulenong sandali ke nong ke gospel yanes khalai hadu khanyo kadai ka last class ka jong tra Jesus Christ bar ki sinran ke ju ki bala rung se ka jing shahi kai ka jong tra Jesus Christ ke lais nem tam hakaba men bau jisu la khot ki u khot ring kat bat ka jingtmu ka bakar pang ban pelong ki kinong tong brio bagi senran jisu ki la dan lem baru tra jisu ki la shahi kai how bakin long ki shekri chongo bakin long ki apostle barha ke ka last class hakale nong ka ba khatsao kodor sha ki senran ke jo ka jingkular ka ben kong ukular ya ki yeng songne nakam da juki Wong khor ben kong ba arbalai wat ki ko slai jongpi tunget phi haulai tunget hangaru hakayem kupa jonga dan bon ki pulit songne lem de kumta ngale tu api bangan salet no ban kre ka jaka yapi pandangale no bar bangala kre yapi ka jaka nganwan pat bangan shimti yapi haladihi bahaka bangalong manga phiru phila banlong ujisu ula kulai serman let no Shabreng ban kre eki pulit eki yeng shongne eki jaka shongne kimde ki yeng ke bamalu mala kide ki yeng pakidulan kide ki dak bangla kide ki yeng ke bala te ki mau kodor hallelujah ule yu Jesus Christ ban kre ke ba khambo ne ki sinran kide ki rio pai ba ramadan kide ki ri kide ki brio jong ka kam ga jam ki ba tip e ka miet ka yong ka khya ga shan ki bran ji khli ban panda panbiang ge jrkam ki ka sem juki ki bran ge ji khli nam de ka ri ke ja ben rio ki bran ge jing ka ba jin khli na kam de ka buram ge jong blai ru na preng jong ki traji ki ba ap yo masaya traji su la khat ki kilawan bot yo traji su ulahi kai ba na kam da jong ge ba kum kini ki sinran ki nong bot jong traji su ukular ban ban pin khre ye ki dak bangla ki yeng pakidolan ki yeng songne hallelujah kimde ki yeng song shipor ka perthei kade ki yeng song barsa ka jinglong trai shnong ga ji ong apostle por si pilipi la erpo kamde hangne ha perthei kade shabaneng na kamda ji ki banget yo tra Jesus Christ kayeng song ne jongi kamde hangne ha perthei kade hangke baneng ga bo trai Jesus Christ ulali ban pen kre na kamda jonga badwi tungin im ban tray dep eka kam jo trane perthai baru jise bu kren ini won salet no baru wangi ki sinran ke badane perthai pat ke bula aji kai rga baga plan ke jing tmu ju blai perthai bikin pendem khadar wong shisha ngong api uta bangai angai ke jingle ke bangale uta onle bari ki ba kham khra nakini onle namar ngan salet no manga sukpa jonga phidana perthai na ajing bet ngapun ko bor fi ba phinle ki ke ba kham khra baneka banga ngalale namangan salet no kinong hikai ke ba shisha kinong lam ke ba shisha kinong sharai ke ba shakri ke ba pun ko bor ke ba ajing bet ba kinong bot jonki kinle kham khra ke ba kilale kinang kiu kinaya shaprang kay dia sno pat jing kinong bot jong jisu baru jisu Kristus ban le no shabaneng wong ke ek ru ko ba phin pan ha ke kar deng jonga ya katangan le ban yo panan buram yo pa ha khun la phin pan ki bro nanga ha ke kar deng jonga ya katangan le ma Yohanes khandri arbusa hadu manta phim pat simla pan yeru ha ke kar deng jonga pan ti bin se yo diang bagata ke jing kemen jo pi kan yo long ka badap ka dia sno ka jongi kinong bot jo tra jisu baru jisu Kristus ban baneng ban kre ja ka ngi kare na ga jin wai wan ka hima jo me long kaman jeme kabengi dwai ble pun ko bor pers Yang bangin tray ke ba crown ka pertai gira na ka pertai limited times ka por second po yang in tray bangin le ke ba crown na kam da Jesus Christ hagar ka pertai am da ka boy ka bor re da ka jinga ye ba ka bor ka jong try ni wan se ka jinkular ka ba ar ka jong try Jesus ka jinkular yo nong pentengan ubalong men sima khot khot khatsan kan re kan yo la pi ye nga sumar ki hukum jonga ngarungan dwai ko pa tunai pi we pa unong pentengan bau no ye sa abar pi ala karta yo men sem ka jing shisha ken yo ka perdai kam laban periang naba kami iu lemde kam itu naba pin rei pi itu iu naba yaisa bat pi unlong ru bat pi ngameno kon sweat ipi nganwan pat happy khot arpan riu rei tonong pentengan umen simaku dio bok pa on pa hakagadeng janga uta ken unika yepi
ye ke boro bar un pen ken mau happy ke boro ye ka bangala ong happy yones country le nong ga khot ka ba khala henry andalawan mau sim ga jisha ken on yalami pi she ga jisha boro na ba unum kren na ladi henry ke boro ka ba un yo sngo un kren un pen sngo pi ke ru un pen pa pi ke ru ki ban sawan sim ko bo jisu Kristus ba kular uri nong pen tren uri nong hikai uri nong yalam uri nong pen ken mau uri nong pen ko bor ka le nong ba khat san khot ar pen riu henry lawan tu nong pentengan yo buk paun pa happy un pa api nok pa yo ba ngangan pa happy nok pa yo sim ga disha ken ubami na nga utaken un pla sha pangjonga sim ko ba na po jingi un palong pala e bengen pla sha pang utraji su nai bo bengen pla bengen yang nam da jo trai pe ke jingi jinja ubani ra uban kersan bo ban pentengan banai sim ban pen slurringi hallelujah balaringi eat yo trying is sumar yake hukum ga jongu try ubleo na yo sim ko ha ga jim ga jingi hallelujah priang yo nu sim ko gam apostol sananon kholai puar ngi tengi long ki sakhi yakini ki ekero kumjuru man sema khot ya bo blai ula ai he kita ke ba kongo ya u pediang ni man sema khot haga di sngo tamang sngo ja so kon subat pidan kami nong pentengan man sema khot haga jim ga bi trans liang pan yo man sema khot no blai bo pa on ai ke kerteng ga jong Jesus Christ kabalai ke jing kular ke jong traji su kular ya ke jing sok apren ga perthai ka ba kulumar yohanes khasau arpinyo ye ga jing sok nga eno api ye ga jing sok ka jonga nga ai pi om kumba kata ka perdei ka ai ringa ai manga happy wat ki ko slai naga dono jobi lemni wat shaping ka jing sok ka jong balai ka ba palat ye ga jing shampang brio baro ka perdei ka laban a jing sok jo berdei la pension rem ha ga jing don spa jing don jiko jikya ka jia don bi kilo ke jor wengi ka spa wengi ka jing jikya wengi ya ka jing don jing em jong ai pi na naga jing ka jing sok ga le no hari ka jing sok ka jong balai kariga jingsuk aprenki eryong hakaktin Greek kyong ya ka irin EIRE ani irin means peace in the midst of storm ka jingsuk aprenka jiki eryong haka prateji matadan ka jiki eryong kala penki de kemen sim baman haka jaka beneng agar ka pertai ka penon kam ginong susah banwara ya ka jingkol ma kani ka jingja ka baja manta pare ka jing penon kamu sota ginong susah banwara ya ka tiar thma ka ban yale e do khnyang jingpang ka gari baka kta alang ka bari boro ka mara jingki wen jingki kulmar ha preng jir ki pongi don kami ka jingsok ka pen ker ma nga ka jingja ha ka gospel marcos jisu andale aji kai wong yang ele shiliang ka don kisnong gadara na de da grau don min simman manu basun sha de kari ula pha de ke riong ban pen ki ha ka durio kabau jisu shombe ke senran ke la shepti yang jisu yo atia lengai hagane ga leng ada yang tak kersio terus juga mem senyongin sayap jisu ki ana ula ki kong gospel ju marcos saulanong jisu ong gomor khot balai bukanai ula ki ula sneng yegal air ula ba ula ong ka duria long jai wat ki shu kom ta gal air kala jam jai ba kala long ba jai e kaniri ke jingsu kating grigyong irin peace in the midst of storm long jai on kom ta jisu poise shiliang sugadara nagadara simmaman lingbanu bre basong serbantan uang wat be no ngene negari jisu la be no inumen sim bamman hallelujah ubalonga daw joga jingki eryong hapring ni ki eryong perthai utraji suang longa jingsuk api karanga jingsuk jong sim jonga jingsuk hapi ki ba priang yo utraji su Christ hallelujah hake kardeng jong utraji suru kiri ki men sim man ki ra ka jingki phalo ka jingki eryong ha ka jingem de ka ri jing ni ka jim jong pi na ye ka se ga dumak na be no hake kardeng jong jisu bau sim joga jingsuk aba pin kot kerpa onwan ban senshar hake jim jong pi haka ba pin kot ka sithi ka jong apostle Poshi bengat Philippi Saulo nang record gaban riu henyo kong wat ki kuslai wat kuslai ke ru henry ke baro ada kajing dwai baga jingker pa lam baga jingo to pin tip ke jing pan di show blai pidan ke jing yesem jing do pin tip ke jing pan bi wat kuslai te ga jing suk ke jing blai ke bapala ye ga jing shampang baro kan ri jai ke ni ki dono jompi bari ke jing mot jobi how crazy su ga jing suk blai ke bapala te ga jing shampang brio baro kani ga jing suk ba pi dwai bi shani outrai aba phim shaping phim pi jimot pi dwai show shani oblai kan ri jai ki dono jibi be jimot jibi how great she su hallelujah trying ke khu ki brio jime baro ki bi asno ki basngam de ke tien jime ko tra ablai ki dan ke jinkulari ke jime ko tra jisu ka jinkulari ke yeng song ne ki pa jim pa ki dolan yeng song ne shabaneng go tra ablai ki brio jime ken periang yo tra jisu blong linti ulong ka jingking siar ka bala pun na bereng shabari bengin yo ban let shabaneng shake yeng song ne halo ka jabrio jigan periang ye ka ne ka jingking siar batumai ubalong jisu das ka linti ka jisha ba ka
jingam bani arung shebeneng bani arung shete ke yem pakitolan ba penkre nam de kibre ke e yo try ke shekri yo try ki ba pende ki assignment ki kam jo try hapar the bo try wong phinle kham khra ye ga balai ka jesno jingi bo try ke de jingdwai ayam ke jimjo ke jagabar mekolari mersi meku nong pentia no hikai nong kersen bo ban kersen bo ka kya kersen ke jinjo jaban ai bo mersi mengi mekolari ko try ke jingsuk apne ke perthai ke bakhi phalo tranga ke gur ki brir jime baro hake karte ngu jisu ki naman ke jingpha ke jingkar gu ba bhatam na me pa hake karte ngu jisu christ nga dwai hallelujah ba tu try de ker khu ye pi onda sumari pi onda penting sanno ya ka khamal halo jibi ba onda leis nei pi onda kentiyo ka khamal jibi ba onda ai ru ke jingsuk ye pi Zionam, hake karte ngu jisu christ amen.